Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin bakatana DCA jong ke sarkar jelna kalapan pai ke clan bill syaka district council ke senjuk kirangba akur ke beri nyotrep haga arpu sautrik unailar arajat arpulai kilalaj banyak kendo yo chief executive member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings aim ban pan jingshai halor ke jingsha pen pai no ke Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Clan Administration Bill arajar arpuar. Haba keren mat kinong thok khubor ka senjuk lingba kinong elam kilaong basibun bha ki baki breu ki bala pengkela jan syaka jaj khasi tang dak affidavit kini kinong elam kur kilaong balingba ka clan act kan penyok biang nya ka bor ha ki long kini man kini pan long kum kinong pet nong khmi na ki ksiang ha ka shongkha shongman bat kani kan ya ha ka jing shongkha yagi thei khasi daki bar jela kila penparu baka senjuk ka kwa baka sarkar ka ban IT biang syaka district council ya ka bor ban I sernot scheduled tribe habaya keren baru CEM ke KHADC uba penyait sings aim ulaong baka expert committee ka baka tanat district council affairs jong ka sarkar jela kala penpai ya ka teka bill badi yamenta ke customary law committee ka jingelam uba bindo lanong kan sa syong examine yigi jingduna ka bill bat ban penkloy ban pendep namar kadai ka wei ni ki bill ki badan kambha ulakin turu ye ki kor ki badan la ka jong ka committee pakide ban register no bat ka KHADC haga bede bat ka jing shongkha khle UCEM ula ong baka shongkha shongman kadai ka monlight lo jong ki breo hinraikin hap ban perkhan namar ki don ki kindon an ki ban te bat kindo ru ki jing mentoy ki baki dei ban yo kumba habai dei bakanya ka mat ka bakongsan ka bangi ina ka por baki don ka tu ka ni ki priu ki bak penbena ya lade pokot kubor kamtam shilong times quick way ba kilapen kelano ye ki kur ki chat ki jongki naka e ka baki don le se ki way pat ki chat le se shaka kur ka chat khasi takani kile tang lingba ka affidavit bat ka ba kakta bat ka long persya ya ka Khasi Social Custom of Lineage Act arhajar nyo te khat khandai spa khandai punyo te kani ka jingle jungki nakalyang jungi sahisien pan ngin pentip lingba ki kot khobor but ngin notify yang haki district administration kumbangi la ikran hapo house dang shen haka session ba da kumno ngin hap ban perking hoi kindon ki case ngo pher mla ban lai kita henry kadai ban ya da kalanti jong kanika Khasi Social Custom Lineage Act khat khandai spa khandai punyo nakandika district council lada kidai ban yo ru kidai ben yo dak nanti belada kidai lada kadai bangi hab ban penduk ru in penduk dak nanti juga betul dai ka por ba kucing issue tribe certificate kanun phaino ka bor kanun phaino shi ko district council kamda issue kam ya lengba ki government machineries ya kani tang masndap shimti kum CM bat ka isi ka batmai hakabide bat ka scheduled tribe certificate ka bor ban issue nakalyang jungi la de ikran bo chief minister but deputy chief minister but nakalyang jungki ru ki penpau ba kasudai hiban penpai biang syaka council namar ya ka ak hakaban issue ya ki Khasi tribe ban pensisha yo nu ubrio ubadai Khasi ngile menginang ne telada tang ya ka ST pat ki aina ki district administration nga so ba kan ni ka subject ka dehi ban wan biang chengi but ni sukumen baka ni ka sarkar MDA balai lam da Sir Conrad ke sangma Sir Preston ka cabinet ke jungki ke government hi prokowei ka suthu ya kan ni ka benta but shen hi kin sa pentip ingi hakanur kom kin IT ya kan ni ka subject bangingin shimti no nakalengka council dakshin ladon ki kunun sembala shongkha shongman khamtam ka jap riu Khasi jungi let's say bat ki nongwei bat ki barjalan ki bomde ki Khasi
kam dadon lenti than ha ka bai dei ba ka an jong ka sin shar khadar mut hapok hishnong te kani kan khamya dei bha bat kani ka clan bill ba ka lineage te ha bai dei ba kani ngidon kam hi ban perkheng namal kum ka jai ban rio ko ban pa se ngidon kam ban pennek pensa ya ka jing kerpang ga jungi kum jai ban rio lada kalong bangin ya nang ya he nang ya san nang ya roy nang ya par para mengi te hinrei kindan pat ki kendon ki bangin hab ban examen hadin kumnu ba ngin wanra ki kendon kabam de ban persya yunu nu ban shongkha bat ki banabar hinrei ki kendon kalong ba habidi bakariti dustur habidi bakariti ke dustur ngin pen scam be kata kiba shongkha le se bat kiwe pa bamde khasi sikindon ki bha kerpang ge jongki kinam yo shu ya ka jing ya shongkha le se da ka jing ya tip mar arliang nginam la adu kata ban fu siki ban khang endai la da kile ru kin hab ban su thu pat ba kinam yo jumen toy issue pat kum kita ki jai ban re khasi tang kata te pila bani shongkha bano endai kandan ka jing perkheng pat belari shongkha kin hab su thu pat dalade ba pleng kin sadu kini ki beta ki ba don kam de se ka imlang salang kham tam ka kata ki rights ba kum ki st ngi yo te kum kita de se kan yarap yang iban kham perkheng na kini ki jing shongkha khle palat put ya tang Mun refer sa property of inheritance bill. ha nang budien menta but kidang don ru kiwe ki bill ki bangi hab ban budien namal hadien bala wan pai return kuma pratali ki bill menta kidang don ru ki bangi dang pen kre ban jurit biang ban pe benya biang ba ke ba I kham kerke le se la bun teli ngin jet sha kanu ka ba I don kam sha ka ba ngila ban pen rekam nam ta jingbet jingbiang jingbha jong ka jat bari khasi tengin jet shoi kini hakmat bangin nang yo pha shoi kini ki ba dot kam hakmat but kermen scam ngin sai kendu biang bat DCM bari in charge jong DCA ba ngin kedu bada kumno ka expert committee habide ban pe ikini ki bills ba pha kan council ke de ban shong meeting bet kumno shisian hakashitayo nam ta kini ki bills ki jongi nang ba kan kam step kanika ban yo ekasen na governor habide kini ki bill ka jing long jing man jong ki kur ki jat khasi po kani ka bri nyong terap nakaliang jungi ka isi bat mai minta na shkwa ban pentip bangin wanra ekawe ka isi order executive order kat bampat long an kani ka administration of clan bill but kani ka executive order kan long bangin penbena ling ba notification shabaro ki it ki hima kishnong ki thau ba kino ki kur ki blak dan laki jong ki committee kur ki joki ki blak dan laki jong ki president ki secretary bakin wan ban register no ya ka kur ka jong ki bat ka district council kani di ka badon kambha bat kani di ka sinjam ka baningkong ka bangin le kanang ba ngin itu no ya kini ki sengkur ki ba her ki ba ki kur ki jongki lala ki jongki kur ki la de banjit iki nongkit kam kanang ba nang ai bor no iki rang ba kur iki nongkit kam hapo ka kur kat kum ki riti ki an ki ba ngidon ka bor na kalya ka council bangin le te kani kan one haka executive order but ya kani kat bampat long an kan nang terikam kani ka executive order te ya kani ngin shen hingin sepen tip ban pen bena pai ba limba notification badru ngin sa I no yaki application form ban register yaki kur hapo dis council shen tang shudap ban pen kre yaki jing.com ki ba per